kublai pi parlok ke menta tong ni pek ya kani ka wai ka jingtrei ya kani ka ying mani yang ni piu I ya kani ki dur hakaba ngi I kani ki bru ki bakit siap ki bakit mau ki ba syok mau ki ba sedang bat pentrei ya kani ka ying mani te khndiet kalong ka ba istom bat isang sot nak banta jengki namar ba ki hapkit ki mau ki siap ki simen ki nar hadu 6 kilometer ban poi syakani ka jaka te katno ka jing isang sot katno ka jing isan yaki baki trei yakani ka wai ka ying mani ka ba he rei da ka bor met jengki omtang baki kit da ka met rei da ka pisaro ki habya sei na ka banta ban sna yakani ka ying mani te kalong ka ba isem jengjar bat I kordet adu kata-kata hakaba hakani kadong ka thanjungi dangdon kum kini kisnong ki bompoi ya kasurok te woi na kirang ba jambani ka balang uong ba satang kani hi ka snong ka bompar poi surok te kisem jeng adu kata-kata handai ki ong ba wala kataru na banta ka kam ga jong blei kam jong ka balang ki ong ba ngiyat bisikmat ngunum sngap ya kita jeng that ki jeng jeram tang ba gila bante ya kani ka yung mani te ot sya habang yu I kini katno ngi san habaki I trei hangne bat kan thei bat senrang don ki baba khunlung rangkat ka trei artat ki don tang kat kandayeng ta kadaw kisem stom ha ban trei ban kata rei wala kataru kermen bah koi kasni ki sala ban pendap te mata klaya chakmat kani ka jeng trei te setangkat no ke la jandap te ngathrai banang sikmat sala ban pendap terter te to ya pek hang ni hi parlok na keleng jonga tang kini kiten kublai sibon subha pek ya kani ko video jong hadu bakut pas subha kum bajang ai men sim lam jong phi subha share like subscribe lam ya kani ka channel jonga kublai sibon to blem kor khui phi barok khamtam ya kini ki pai kristan jong kani ka balang pakila ban pendap ya kani ka yung mani hakapor babiang ba kinyo ban penan buram yo blai juki bat kan long ru ka jing toy na kunta jing iman sim juki ya ka balang ya ka imlang salang ya ka senong ka thau tang kini kitin kublai sibun kublai sejang Hak